Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Para bangeit ba ïeit, kane ka por, ka por kaba ngin ïa pyndem ha jingduwai, kaba ngan buh ha ka jingduwai na bynta jong phi kiba donkam ha ka jingduwai. Kaba nga ïohi na pdeng jong phi, phi comment ha ka video kaba nga duwai, phi comment ha ka video kaba nga kren ha ka ktien jong U Blei, phi ai ki mat jingduwai, phi phah duwai, phi kwah kaba ngan duwai na bynta ka jong phi, phi kwah kaba ngan kyrshan ïa phi ha ka jingduwai, phi kwah ba ngan pyndem ha ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Nga ong ïa phi, kine ki mat jingduwai jong phi, kine ki jingphah duwai ki jong phi, kine ki jingcomment ki jong phi, nga la pyndem ha ka jingduwai, nga la buh ha ka jingduwai, nga la duwai na ka bynta ka jong phi. Nga don ka jingkyrmen bad nga ngeit ruh U Blei un leh kaba bha tam ha ka jingim ka jong phi. Phin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Kane ka por nga ong ïa phi kiba donkam ha ka jingduwai, ha kano kano ka jaka kaba phi don, hangno hangno phi don, to pyllait ïa ka por ba kordor jong phi. To shong ha ka jaka kaba phi don, shim bynta lang bad nga ha kane ka por, ha kane ka jingduwai, kaba ngan pyndem ha ka jingduwai, kaba ngan buh ha ka jingduwai. Ha kane ka por ngan pyndem ha ka jingduwai, ngan buh ha ka jingduwai na bynta ka jong phi kiba donkam ha ka jingduwai. Ki mat jingduwai kiba nyngkong, ngan duwai na bynta ka jong phi. Ki don na pdeng ïa phi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla. Phi sngew lynga mynsiem, phi sngew pisa mynsiem, phi sngew lynga mynsiem, phi sngew pisa mynsiem, phim sngew suk mynsiem. Kam don ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong phi, kam don ka jingkmen ha ka mynsiem jong phi, kam don kata ka jinghun ha ka mynsiem jong phi. Ka don beit tang kata ka jingsngew pisa, don beit kata ka jingsngew lynga. Ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, kine ki dei ki bor jong ka jingdum. Pdiang ïa ka snam U Jisu, phin ïoh jingpyllait. Pdiang ïa ka snam ka jong U Jisu, phin ïoh ka jingpyllait. Ha kane ka por kaba kynta, ka snam ka jong U Jisu ka dei ka snam kaba kyntang, ka snam kaba im, ka snam kaba don ka bor. Uba da ka jingjngem snam ka jong U Jisu, phin ïoh mad ka jingpynkhiah la ka jingpang mynsiem, la ka jingpang ha ka doh, ka jingpang ha ka met. Uba da ka jingjngem ka snam U Jisu, phin ïoh pdiang ka jingisynei, phin ïoh pdiang ka jingbha ka jong U Blei, phin ïoh pdiang ki kambam ka jong U Trai. To ngin duwai mynta ka jong phi. Haleluya. Trai Jisu, A Blei jong nga, nga pyndem, nga pynrit ïa lade ha ki kjat kiba khuid kiba kyntang ki jong me. Me long ba khraw, me long Blei ba don bor, me long Blei ba lah baroh ko Trai Jisu. A Blei jong nga, kane ka por me ïohi, A Blei, ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, uwei pa uwei baroh jong kane ka por kaba kynta. Ki don, A Blei, hapdeng ka jingsngew lynga mynsiem. Ki don, A Blei, hapdeng ka jingsngew pisa mynsiem. A Blei, ki don hapdeng ka jingbym sngewsuk mynsiem. Ki don, A Blei, hapdeng ko Trai Jisu bym don ka jinghun, bym don ka jingkmen ha ka mynsiem ka jong ki. A Blei, me ïohi kine ki bor ka jingdum kiba wan hiar thymmai ka jingim ka jong ki. Trai Jisu, kine baroh ko Pa, men sngewbha lem Blei jong nga. Tap ïa kane ka snam ka jong me. Tap Blei kane ka snam ka jong me. Trai Jisu, kine ki bor jong kane ka jingdum, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, U Blei jong nga ba na Nasareth, nga sneng noh ïa kine ki bor jingdum. Nga hukum noh ïa kine ki bor ka jingdum. Ha ka kyrteng U Jisu, kin mih noh na ki. Leit noh shisyndon. Trai, me don ka kti kaba don bor. Trai, ka ksang kti babha sbun jong me, me kner, me ïarap ïa ki. Ha kane ka kynta Blei nga ngeit, ha kano kano ka jaka kaba ki don, ki la ïohsngew ka jingpyllait luid ka jong me. Ki la ïoh mad, A Blei, ka jingpyllaitluid ka jong me, ka jingsuk ka jong me ka la ri jai jai ki dohnud jong ki. Ka jingkmen ka jong me ka la synshar ïa ki dohnud ki mynsiem ki jong ki. O Trai Jisu, me la ïarap ïa ki, me la isynei ïa ki Jisu. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun Trai. Ka burom nga ai sha me Trai. Kyrteng Jisu. Haleluya. Kaba ar, ki don na pdeng jong phi, ki long kpa, ki long kmie, ba ha ka jingim jong phi ba phi mad, phi don hapdeng ka jingim kaba kit ram. Phi khuslai mynsiem, phi khia mynsiem, phi khia ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Phi kwah ban siew kloi kloi na ka ram kaba phi la shim. Ha kane ka por kaba kynta, nga ong ïa phi, wad ïa ka khmat jong U Blei. Wad ïa ka khmat jong U Blei. Ynda phi shem ïa ka mon ka jong U Blei, ynda phi la pynsngewbha ïa U Trai, ynda U Blei u shem sngewbha ïa ka jingim jong phi, phin ïohi kaba U Blei un plie ka lad, U Blei un plie ka lynti ïa phi, un plie ka jingkhang, un theh ka jingkyrkhu. Phin ïoh ban siew dep noh ïa ka ram kaba phi shem. Ko long kpa, ko long kmie, lada phi kwah ba ngan duwai mynta jong phi, te shong na ka jaka shong ka jong phi. Ngan duwai mynta jong phi. To ngin duwai. Trai Jisu, me tip kine ki long kpa bad kine ki long kmie, ki mad ka jingkhia mynsiem, ki mad, A Blei, ka jingkhia ka jingmut jingpyrkhat. A Blei jong nga, me ïohi ka jingim jong ki. Ki don hapdeng ka jingsngewkhia, hapdeng ka jingim kaba kit ram ka jong ki. Ki sngewsih, A Blei ba ïeit, kim lah ban siew kane ka ram. Trai Jisu ba ïeit, nga duwai, ïarap ïa ki Blei, isynei lem ïa ki, ba kin shem ïa kata ka mon ka jong me, kaba kin nang ban pynsngewbha ïa me, kaba kin nang ban ïeit ïa me, kin nang ban leh ïa ka mon jong me. Nga ngeit Trai, lada me shem sngewbha ka jingim ka jong ki, A Trai, ym don kaba ym lah ha khmat jong me. Baroh, A Blei, ka long kaba lah ha khmat jong me, ko Trai Jisu. Men plie ka lad, men plie ka lynti, men plie ka jingkhang, men theh buk ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki, ko Trai, ba kin ïoh lait, A Blei ba ïeit, na kane ka ram kaba ki lah, A Blei, ban siew dep noh na ka ram. Ïarap ïa kine ki long kpa, ïarap ïa kine ki long kmie, ko Trai Jisu. To isynei sngewsynei ïa ki, Blei jong nga. Me long Blei ba khraw bor, me long Blei ba don bor, me long Blei ba lah, ko Trai Jisu. Ym don kaba ym lah ha me. Baroh ka long kaba lah, ko Trai. Pdiang Trai kane ka jingduwai. Kyrteng Jisu. Haleluya. Haleluya. Kaba lai, ngin ïa duwai na bynta ka jong phi. Ki don na pdeng jong phi kiba don ka jingpang ha ryndang ka jong phi, kiba don ka jingshitom ha ryndang ka jong phi, kiba don ka jingat ha ryndang ka jong phi. Ha kane ka por kaba kynta, lada phi kwah ba U Jisu un pynkhiah ïa phi, lada phi kwah ba U Jisu un leh ïa ka jingim jong phi, duwai da ka jingngeit. Ngan kyrshan ïa phi ka jingduwai, ngan pyndem ka jingduwai mynta jong phi. To ngeit, U Jisu u lah ban pynkhiah ïa phi. Rah ka kti kamon ka jong phi. Buh ha ka ryndang ka jong phi. Duwai. Ngan duwai ïa phi nangne. Ngin beh noh kito ki jingpang jingshitom kaba don ha ryndang ka jong phi, kito ki jingad ha ryndang ka jong phi. Ngin da sneng noh ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kin leit noh shisyndon. Uba da ka jingjngem ka snam U Jisu, ha kane ka por kumne U Trai Jisu un da pynkhiah noh ïa phi. To ngin ïa A Blei jong nga, Jisu ba ïeit jong nga, me long doktor jong ka met, me long doktor jong ka mynsiem. Nga duwai ha kane ka por kaba kynta, A Blei jong nga, ko Trai Jisu ba ïeit, kane ka jingpang bad kane ka jingshitom kaba don, A Blei, ka jingad ha ryndang jong kine ki longkpa ki longkmie ha kane ka por kaba kynta, me long shisha uba khraw, uba don bor, uba lah ban pynkhiah. Ha kane ka kynta nga sneng noh ïa kane ka jingpang, nga hukum noh ïa kane ka jingpang ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kumne mih noh, leit noh Jisu. Nga ngeit Trai, me la ktah da ka kti ba don bor, me la ktah da ka sangkti ba bha sbun jong me. Trai Jisu, me pynkhiah ïa ki, Blei jong nga. Nga ngeit Jisu ba ïeit, ki ïohsngew kane ka por, me la pynkhiah ïa ki. Khublei shibun Jisu, khublei shibun Mynsiem Bakhuid. Pdiang ka burom ka ai sha me, kyrteng Jisu. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit ha kane ka por kaba kynta U Blei u ïarap ïa phi. Phi ba sngew lynga, sngew pisa mynsiem, ka snam Trai kan tap kan da ïa phi. Phin ïoh ka jingpyllaitluid, phin ïoh ka jingpyllait, phin ïoh ka jinglaitluid. Phin ïoh pdiang ka jingsuk jong U Blei, kan ri jai jai ki dohnud ka jong phi. Phin ïoh mad ka jingkmen jong U Trai. Ainguh ïa U Blei, shakri ïa U Trai, ïeit ïa U Trai. Nga ngeit na pdeng phi ki longkpa ki longkmie, phi don hapdeng ka jingkitram. To kyrmen, buh ka jingkyrmen ha U Blei. U Blei un plie phi ka lad, U Blei un plie ka lynti, U Blei un plie ka jingkhang, un theh ka jingkyrkhu ïa phi ba phin ïoh ban siew dep ïa kane ka ram kaba phi la shim, ïa kane ka ram kaba phi kit mynta. Ym don kaba ym lah ha U Blei. Baroh ki long kiba lah ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Wat duh jingkyrmen, U Trai un leh isynei ïa phi. Phin lait shiliang. Nga ngeit na pdeng jong phi kiba don ka jingpang kiba ad ha ryndang jong phi, ka kti U Trai ka la ktah ïa phi. U Jisu u dei u nongpynkhiah ïa ka met bad ïa ka mynsiem. U lah ban pynkhiah ïa phi. Kyrmen, buh jingkyrmen, U Trai la pynkhiah ïa phi. Ngeit, da ka jingngeit ka jong phi ka la long ïa phi. Na bynta ka burom ka jong U Trai, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Haleluya. Amen.